balai kene gejing yaki ki pai ke Nepal kamkut wat hadin bakila pli yakine ki apps bat wat hadin bau prime minister bat ki minister kila resign na kene ka sorkar kublai shibun parlok bapila pai yaki video hakane ka channel kabangi ai karteng khasi infotainment kajing yaki jongki nong Nepal kabagi khot yaka kajensi protes abangi pai haki kubar ngi khamtam menin nginang ishir khai hagabakaladon kata kajing thang ya ke parlemen bat kiwei pat kijing sorkar berkumjuru kijing jong ki minister bat kumjuru kaladon kajing thang wat ya ka lok jong prime minister barim jong ka sorkar Nepal shwaban poi shigi benta basyakmat ngako ampen syai khendiat kamut ayu kene kabaki khot kajensi lane Gen Z nginam ya pej benia ya kene kebentahan rengan suong ba kalong kumne kino kibru kibala kha nandu snem shijar kendai spa kendai punyo hadu snem arjar khatar kidai ki jensi so comment pigi pej kene video pidai nem kita ki jensi hagane por ngin ya pej benia ya kene kebenta balai kene ke jing ki kamkut wat hadin bala pli neweng ya ke jingkhang yakini ki social media platform ru kat kum kajing batai jong ki nong yaki lane kita ki nong Nepal ki bayaki menta ki ong bakalajur palat kajing bamsap hapo jong kari Nepal kumta yakini ka menta laslem ki ladom ya kata kajing le jong ka sorkar harai kene kajing dom kadang sakut kata ke nepotism lane ngila bandong baki bayo mentoy ne yok bun ki ai datang ki kun berki bahaying jong ki menteri sorkar ne kita ki badon jingnya dei bat ka sorkar kumta kine ki yok banthit ki kali remdor ki yok banlej hagi foreign trip baper kumta habagi ne ki kun berki bahaying jong kine ki menteri sorkar ki lej syaki wei ki jaka ki post syaki social media bat ke pertai kayo ilut ya kata ka jingru spa bat ya kata ka jingdon jing em jongki kumta ki bru jong ka Nepal kila sedang bandom ban bitar namaria lade ki hab ban mat shibun ki jing hanrei kini ki kun jong kini ki he sorkar ki biang ki dap nadong sedong kat bayalade ki siu ki tax bat kimbyang kita ki ki bor sensar ki badai pej ya keri Nepal kumta ki pelang ya kini ki dur jong kini ki kun jong ki he sorkar bat jong ki menteri sorkar bat ki bu haki social media bat ki ladon kata ke bagi thok ka nepu kit kumta ki bru ki tiblut ya kata ka jingru spa bat ya kata ka jing penlut put jong kini ki bru jong ka sorkar ka badon Nepal kat ba maki pat ki badon Nepal ki mat shibun ki jing kumta kaladon ka jing bitar ka bajur bha halor kane ka benta kiru pajba ki jinjar ki kam ki jam kumta ki bebun ki nong Nepal ki hab banlej bela syekeleng ka perthai kat shabayo namar kambyang kata ka rukom penyaj hapo jong kari Nepal kat kum ka jing batai jong ki katu kane ki ong baki ladon ki ba persyajur ya ka sorkar hagi social media kumta ka sorkar kalawat kilat kelenti ban kontrol ya kene ke social media kenang bakin la ban khang ya kini ki jing persya ki bajur ya ka sorkar lengba ka social media kumta ka sorkar kalarai ban perking da kita ki kendon ain na ka benta ki social media platform ki badan hapo Nepal hanrei kini ki social media platform ki badai na Amerika kimpen sengap ya kene ke benta ngala de batai benia ya kene ke benta menin sapej kajing ban ya kini ke social media platform lane kene ke jing yaki namar baki ban ya kene ke social media platform kadai tangkum kajing aiding yaki plang balayap ha ke por tlang por basit kerang kasengi kabomot hangne bakajing dom bakajing bitar yaki bor sensar lane ki bor sorkar ki badon hapo Nepal kala don lepa wadhashwa ban khang ki ni social media platform
Nrei ki khun samla kimpat penpau ha ka perthai ya kene ka benta laitang ha ki social media kumta anda ki lakban ya kini ki social media kane ka jingbitar kala nang jur berkala sedang penpau perthai kumta wat hadin baki lak pli ya kini ki social media platform hanrei ngi ba ka jing ya ki kadang jur hapo jong kari Nepal namar kane ka jing ya ki jong kini ki bru ki badan ha Nepal kamdei tang na ka benta bagi khang ya kini ki social media platform hanrei bakata ka jingdom bakata ka jingbitar ya ka sarkar bad ya ka sistem kala don lepa kumta wat hadin baki la pli ya kini ki social media ru kim sange ban ya ki namar ka thong bat ka jingkwa jongki ki kwa ban pendu ya kene ka sistem ka barim hanrei ki kwa ban wanra da ka ei ka bat thammai khublei shibun ngin sekendu pat ha ka wei ka video